kajing wan jong ki kena sakmat kade kajing kristom jong ki kamtam nilai iba hakane ka sisne kabakim yo banlay school da karpang ko ba paka tengah ay kajing ay kublay kabakraw iya ki kena school ba ki kimpenle no e kapor bat kimpenle no e ya kata kajing anut kejongki tidak tham ban job hakaji yale bat kadai kajing trestom kejongki bat kadai kajing trestom jongki no hikai wala kim yo ban hikai ke komedi school ru ndai ai persan ba kumno ban hikai ya ki kena te nga ai kublei ya ki kena school baro bat nga kermen skem ba kin yele stom susu knang ba kin long uso ubat te yelade ke ingkesen bat ya ka state bat ka rihi baro we ki jaka pule hapo ka state jeni kibiang kim don jingna hanre la phi ong ba phi ka ban lek tang ka we ka college la tang ka we ka higher secondary school te kata te bon la long te kumbang i ba menta ki higher secondary ka dan keleng jaka jong ka state keleng ki district te ka banga nga kentu ya ki kena school balada pidon kamon ada pidon kata ka jing tram ada pipule ha ka no school ro te kam de ka ba kalong hi ka jimen toy ya phi basa ka we ha ka jing long ka jing man ka bukum kan ne te ki kena school lada ki don ha ki snong ha ki jakang bakam jana sung jong ki kin kham so mangim yo i ngai ngim la ban tip kan ne ka pandemic kan long kum no te lada ki wan hasor baro ka baying kin sil ka jikai yo ki school kin nam la ban ple kin hap shang isa snong ka bay wai ba kan hap sil man ka por tengah kentu ya ki kena school baka por kala de marbaki nong hikai wat lagi bada hikai nong kendom ro menta ki de ki nong hikai ki ba biang hi bat komong omene lada kamon lada kataka jing angnut kadon pipule hang no hang noru kalam tanam dan ji pi hakane ka kaliang ka ngane kren hakane krisot menta kumba philatip baro menta usnen ni ailat ya baro kumba philatip ba average nawar kata khatap hajar ai kide ki repeater ta hausnen lada ni ka jinglong ka jingman kalong kumba julong ki school kin la pelong ya ki selection ki jongki kin la pelong ya ki assessment jongki po school ka percentage kan ki 100 na mar ba ka jinglong ki man kumne baro ki yo banyele te ngatrai ka ne ka percentage hoi nim hon ni kwa basispa na kasispa handrai ngakermen skem ba nang ne bat kan nang kius